Hadian sans nem jong kejidan lang ringkat bat ke Sorkar Senrop ke Meghalaya Democratic Alliance support ke jelam jong ke National People Party do Konrad ki sangma kumu mitrang ba UMLA ke nongkrem wa lambor malngyang lapun pau wala don kam ban wan ra no e ke jingkala hadian collection arjar arpulai habai keremat kilat pathai kubor wa lambor loi thu ba kidon sibon ki jingduna kumta la don kam ban wan ra no e ke jingkala bat kumju ru ka por kla dei ban pendu pendam no e kita ki high level matrai nginyelan le yu namar ngi kwa bet tanggoi ban pendu ya ka kantin high level ban pendam pendu penja ya kata keteng ban thawla thaw binti nagmanta jogi pan ba hi salansa kata di message ka jrong than ban yen halo jong kani ka subject dei namar kata ngi song ban om hakani ka por ka bajrong ba ngi debiat bro sisngi manumkut Tenry kung no ilang ngin sa kren bah ngin sa pensyai bah ya kumno kir komprekam but balay mangilang kum kinomikmat ngi one ban ya don lang ako igi shatri kadaw kalong ba ngi lai dong kam ya ka jingkala ha ka sanchar khadar hapo kajala kajumi kani kadai kaba kajing dawa ka matam bang idon kam ya ka change idon kam ya ka jingla hapo ka jala jui ngi te ishmidinti ba kajing ang no jong pai ba kajing thang ka jugi kalong banwanra ya ka jingla mon shukran of net kalong ba buon ki ge ngin second anda ngila palai ya ka manifesto ka jugi ngin second hadin bala release yung manifesto kaya kita ki pangikwa banwanra yung kajingkala lada pipay hagini ki por layay hatu punta kajinghiyar kayo kakot kaba syakay hatu kata-kata kajing kedu haka yokam yojam kalikwa syakay ha kon samla kaba pas kundon kam Tengi hab banchna di policy batmai in hab ban prakhat thmai nang de chakmat kumno bangile bat banile ban kunai ya ka jing permi visa asti jungi namar ngi hab ban generate ya ka revenue hagi banta kilang ki bophe lada phikhen ya ka jingmi naki madang napet ya ka dor ka mur manta umdandor kisah kenyat kataman ti kabaan kalong ki equipments ki badai ban penbiang hapo ki government hospitals kita gidi gawai ke top priority ke banga ngasui babonsin ki hap ban transfer ki patients ki bam bit bambiang ki baduna ka jiyo namar ba ki equipments ki nabiang ha ti kaniro gidi gawai ka subject ko kam ha ti kita khatit ngasukwa banai jimut ndai ngi second ba ka po ko biang